Ka Elaka Wahlong Sirnarship ha ka 28 tarik u Jymmang 2020 ka la pyllait paidbah ïa ka ambulance ba la ai sngewbha da u Bah Tamdon Nadon sha ka Elaka. Ha katei ka sngi la pynlong ïa ka jingïalang ba lyngkot ba la pynïaid da u Bah J S War ha ka jingïadon lang ki dkhot ka Executive Committee jong ka Elaka Wahlong Sirnarship. La ïadon lang ruh i Tymmen Basan jong ka Balang Presbyterian Mawthang, Bah R S Lyngshkor, bad baroh ki nongtrei jong ka tnat ka koit ka khiah kiba hap hapoh ka Elaka Wahlong Sirnarship, kita ki kynthup i ANM, ki ASHA bad ki Anganwadi. Jong ki Arctic Sordar, ba kane ka jingïalang kaba mynta ki don ar tylli ki program, kawei ka na ka bynta ban pyllait paidbah na ka bynta ka jingai sngewbha i Bah Tam ïa kane ka kali, ka ambulance kaba ngi ïohi kane kaba ïeng hangne. Bad kaba ar pat ka jingai sngewbha ïa ki tymmen kiba ym lah shuh ïa ka ban kamai kajih. Te kine ki long ki bynta kiba Sordar i don ka jingthmu ban pyndep ha kane ka step ka mynta. La ïoh ruh katto katne ki jingkren na u Bah Tamdon Nadon bad da kaba aiti ruh ïa u shabi sha ki bor jong ka shnong ban pynïaid ïa kane ka kali. Wahlong. Te shi kyntien ar kyntien shuwa ba ngan aiti ïa kane ka ambulance hapoh ka hima jong phi. Ngan jied da la sngewnguh eh ba dei na ka hima jong phi nga sa long briew man briew. Dei lyngba ka jingïarap lem jong phi ki executive member bad ki nongshong shnong ruh ha ki liang baroh ha ki jingtrei ki jingktah jong nga. Te nga khlem lah ban shu sngap lane ban khlem da peit lang ïa kaei ka jingdonkam jong phi hapoh kane ka hima Elaka Wahlong. Te da ka mynsiem ba kylluid nga ai sngewbha sha phi ka hima da kane ka ambulance ban ïarap na bynta kito kiba pang kiba shitom ban leit kit sha ki jaka ba sumar ïa ki ba kin ïoh ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah ba pura. Te khublei shibun eh kiei kiei baroh ka dei ka jingïarap mar ka liang. Ym ba tang mynta hynrei wat nangne shakhmat ruh na ka por sha ka por ka jingïarap bad mar ka liang ka dang, ngi dang khmih lynti ïa ka na bynta ka jingbha. Te khublei shibun eh. Ha kane ka sngi la ïoh ïa ki jingkren lyngkot na u Acting Sordar jong ka Elaka Bah Thon Wahlang, i ba la pynpaw ïa ki jingsngewnguh ïa u Bah Tamdon Nadon uba da kloi ban noh synñiang da ka ambulance sha ka Elaka na ka bynta ban ïarap ïa ki paidbah kiba kynduh jingeh ha ka pang ha ka shitom ban pynkit ïa ki sha ka jaka ai jingsumar. Ambulance kaba long na ka bynta jong ka Elaka Wahlong Sirnarship baroh kawei. Shuwa ba ngin pynkut ïa kane ka jingïalang kaba lyngkot ka jong ngi ïa kaba nga la pynshai naduh mynne ba kan don sa ka jingsam ei na ka bynta jong kito ki longkmie ki longkpa kiba shu shong ha ki ïing ki sem. Te nga khot na ka bynta jong i ANM ba ïatrei bad ngi na ka por sha ka por ban ai katto katne ki jingkren bad ki jingpynshai. La ïoh ruh katto katne ki jingkren na i Kong Santi Mola Phanbuh iba dei i ANM, i ba la pynpaw ïa ka jingkmen kaba khraw halor ka jingnoh kylluid mynsiem jong i Bah Tamdon Nadon ïa ka ambulance kaba donkam eh ha ka Elaka Wahlong Sirnarship na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. Nyngkong eh nga ai khublei na bynta i Bah Tam. Khublei kyrkhu ïa phi, nga ai sngewbha kat kane ka ambulance kaba long shisha kaba rem dor, hynrei ngi ai ka jingsngewbha ka mynsiem. Khublei kyrkhu ïa phi, kane ka long kaba ïarap kaba kyrshan na ka bynta ki duk ki suk hangne ha shnong jong ngi. Namar bun hi ka long kaba eh ba ngin reserve ki kali namar ka long kaba rem. Te ai khublei eh na bynta jong phi, kane ka dei jingnoh synñiang ka jong phi ka long shisha ka jingïarap na ka bynta ki duk ki suk, ki kup shiliang ki sem shiliang. Namar kum ka sorkar kam lah ban pynbiang adong shadong ïa ka ambulance, wat ha ka PHC ruh ngim don ambulance. Hynrei shu reserve ïa ka kali haba leit tur. Te ba katno tam ba phi la ïarap na ka bynta shnong Wahlong baroh kawei. Te kawei ka bynta kaba kum i Sordar i ong ba Ngi im ha kine ki sngi kiba kane ka khlam ka la mynshem ïa ki mynsiem kiba kordor. Ngi kyrpad ïa phi ki paidbah, ïa phi iwei, iwei pa iwei ba phin ïatrei lang na ka bynta bad ngi kumno ban ïateh lakam na ka bynta une u khñiang jingpang uba la mynshem ïa ki mynsiem kiba kordor. Na ka phin pynkohnguh lem na ka bynta jong ngi kiba trei hapoh ka health, na ka phin kohnguh ïa kaei kaba ngi hikai, kaei kaei kaba ngi ong ïa phi, ïa kaei kaba ngi batai, phin kohnguh lem ïa kata. Jingïakynduh lang jong ngi kaba shipor. Nga sngew na ka liang jong ka Elaka Watlong Sirasib nga ïeng ha kane ka por bad na ka liang jong ka Executive Committee. 1000 nguh na ka bynta jong phi Bah Tamdor Nadon ïa kaba phi la ïarap na ka bynta jong ngi. Kane kam dei na ka bynta tang ka jong ka Executive Committee, kane tang na ka bynta jong ki rangbah shnong. Hynrei to tip naduh mynta ka sngi ba kane ka long na ka bynta jong baroh ki nongshong shnong, la ka long na Bairong, la ka long na Ri Nur, la ka long na Mawthang. Ngi la thoh hangne ha khmat Elaka Watlong kaba mut baroh ki elaka lah ban pyndonkam ïa kane. Tang ba tang kane kawei nga sngew ban ong ba ngi don ba ki jong ki kyndon ïa kaba ngin sumar ïa kane ka kali bad ngin leh ïa kaba donkam ïa kaba ka Executive Committee kan shong bad kan bishar ïa kata. Kum phi ki long, kum phi ki long kpa lane ki nongshong shnong kiba hap hapoh u pud u sam jong ka Elaka Watlong Sirasib, kiba shem ïa ka jynjar ka lanot lane ki bym lah ïa ka ban leit sha ki hospital da ka ban receive kali. Kloi mardor ïa ngi ban phone ha kano kano ka sngi lane ha kano kano ka por, la ka long mynmiet. Ngi kloi ban ïarap ïa phi haba ngi la don kane ka kali. Shiliang. Namar mynta kine ki bnai ba la dep ngi la mad shibun ki jingeh. Wat tang ban leit shim dawai ngi mad kali ngim ïoh. Don teng teng kiba la hap ban shong ïa ha ïing. Bad don teng teng kiba la hap ban khlad noh ha ki ïing tang na ka daw ba ngim lah ban kloi ban leit shim dawai. Namar ka don ka jingkhang shnong lane kata ka lockdown. Hynrei ngi sngewnguh ba ngi la don da kane ka ambulance. Ngi lah da kane ban leit ha kano kano ka por kaba kita kiba kut shiliang sem shiliang ki donkam. Te 1000 nguh na ka liang jong phi Bah Tam bad 1000 nguh na ka liang jong u Symper Nongkraw u bym shym la lah ban don na kane ka por. To na ka liang jong ngi katba ngi ïadon hangne ngin pynlong ïa ka jingthap kti lem kum ka dak ka jingkhublei na ka bynta jong Bah Tamdor Seng Nadon. Bad la ïoh ruh ka jingduwai kyrkhu kyrdoh bad pynkut ïa ka jingïalang na i tymmen basan Bah R S Lyngskor. Ka jingaiei kaba dap biang ka jong U Trai bad Nongpynim ba long Jisu Khrist. Ka jingïeit ba kaba phylla kaba nongkut ka jong U Blei Kpa. Lem bad ka jingsyllok kaba thiang kaba tngin ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba kin ïa uwei kin rat ïa shong ryngkat lem bad ngi. Naduh mynta bad sha bymjukut. Amen. Bad ha kane hi kajuh ka sngi la ai sngewbha da ki marbam ïa baroh ki riewtymmen kiba kynjoh 60 snem shajrong kiba hap ha ka Elaka Watlong Sirdarship da i Bah Symper Nongtraw iba dei na kane hi ka elaka.